Ni. Sngikha ba suk Friday. Tang ba kam dei te leh sngikha nga mynta sngi. Khublei ïa phi, ma nga u Melvin Mukhim na ka film Haling Khabneng. Nga kmen ban pyntip sha phi ba ngin wanrah biang sa shisien ïa ka film ha U Soso Tham Auditorium naduh ka 18 tarik haduh 31 tarik u bnai Jymmang. Ki por ki long 12 baje mynsngi, 2 baje mynsngi, 5 baje janmiet bad 7 baje da miet. Kyrmen ban ïakynduh biang ïa phi sa shisien. Ki khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka jingphah ka sorkar ïa ki pulit ka kynhun SF10 sha ka shnong Lapangap ryngkat ka jingsynran lang jong ki pulit ka West Jaintia Hills District ka la pulom pynban namar ba ki nongrep ka shnong Lapangap kim shym la ïoh lad satia ban ïarep sha ki lyngkha namar ka jingpyrshah kaba jur na ki Karbi kiba pyni bor ruh da kaba siat da ki jingsiat sim ïa ki nongrep kiba tur sha ki lyngkha kiba don markhap bad ka shnong Tahpat, West Karbi Anglong District, Assam. Wat hapdeng ka jingsynran jong ki pulit ba la lam khmat u Superintendent of Police ka West Jaintia Hills District, Jagpal Singh Dhano, bad u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills, ki nongrep ki hap ban leit phai thylli noh sha la ïing na ka jingbymlah jong ki pulit Assam ban pynkohnguh ïa ki Karbi ban ailad ïa ki nongrep ka shnong Lapangap ban leit rep sha ki hali bad sha ki pynthor kiba don hapoh u pud u sam jong ka shnong Lapangap. Ka Kong Jenny Pyrphet ha ka jingïakren bad ka Batesi TV ka kyrpad ïa ka sorkar jylla bad ïa ka sorkar pdeng ban tuklar lem halor kane ka jingeh khnang ba kin ïoh ban rep noh wat la ka por bet ïa u symbai ka la dier palat. Ïa kba chnong kba long dorbar ïa u pi ko bo por bo sngi te sngi te tarik u lai hiar hiar. Ni chong ya malik ki yong i ki atara. Bo ne ki. Ai ho de. Da de. Te nga ha kane ka por nga kwah u kyrpad ïa ka sorkar kmie wow ïarap ko, wow ïatan ko i ha ine i jingeh yong ka chnong ka thaw yong i. Khnang wow ïoh u rep, ïoh u rep u riang, ïoh hi te u kba u kho, ïoh ki khon i u im. Mynta te lada men em re kita ki pulit kiwa ïada i, lada em re ki sorkar, kam ka sorkar bei. Wow ïada i te i baroh ki nongshong shnong la ïap lut. I lai shini ne mut i lai li rep. Wa toh da der ini por te mut i u lai li rep. Han da poi shini pa ïa te wan kani ka Bhoi kani ka Karbi te pyndam ko i, ïoh i reu rep wa siat ko i. Siat ko te ïa mih i paidbah nong khlem ban sem ne janang i u chah leh. Te hap ki pliu ïa yut na kani ka puh ka yong ki nei. Shi pawa leh nalor ki pulit ïa toh re. Ka te nei tip kam wa 300 400 ngut ïa sar ka pulit yong ka se da dap i dap te. I wan yong Meghalaya te rap tlot ki se pulit yong i te. Rap tlot ki se jingwan ki pli. Te ïa leh, te ïa leh hi ki nei pathan u ker u dai i. Tang wa ïa leh ki pli leh kam ong te. Hawa em u wan kam te shibun nong kam ong ki. U phah ki da ki shibun ki pulit pynhiar ki shini na te. Han pia te phah ki duk khadiak te. Kam ni te shinu chngain nong. Kam i ki nongrep te chngain pong i ka. Halor ki te te phah ki kitu ki pulit yong i ong ki u ïada i na kitu ki pulit ki warap, ki warap ye u ïada na han pa ïa te. Kam kini hi i pulit phah ki te. Ïoh hi ir ka sa u rep u riang kate ïoh hi ka u puh han pa ïa. Te kam ni te pyntlot ki i ki nongshong shnong pynsñiaw sih ko i ki nongshong shnong sam em ïoh i u rep. Ma win ki u phah de ki te ki u ong ki pulit yong ka central na boi ki te sa bole u ïoh i ka u ïa rep ïa riang shini. Ni bha ïa khlei u rei kita ki Bhoi ta Karbi te. Ïa khlei u rei ko te kong. Eh bha. Ang khadiak don hi ïoh u rep te chi bha chi liang te ïoh u rep kat chi kam te kat chi kynta sap. Te chi bha chi liang te phu ïoh hi kir ka u rep. Nang mut u rep te han te da wan kani ka Bhoi lai siat ko i. Te hap ïa mih nong ne janang pli cha da hap mih se hap ïa yut. Te kano wa sñiaw sih in nei. Hini wa ïoh u rep wa da der i por katu da toh bha i kate i por u thung kba de. Da toh bha i por chara kba i de chara symbe de han de ïoh i rep ïa u chara ni u kba de. Sñiaw sih i se kam i ki nongshong shnong de. Ni bha i hini im ja kpoh ki khon ni de nong. Te la da kam ni pait pyndik ruh i de ïa duh i ka u rep ïa duh i ka u khih de. Sñiaw phi de ïa u bam pli de ki khon ni. Em blai de rem re ni wa da wa per wa char wa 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 lai de ne. Wa kau wa sam ya sat wa sat ya mo. Nga nang ap u blai wa klam ko ong i man bei man sai im du ko wa bam. Di ke yer wa ne ne. Cha ka blai ki kon ni bam. Wa ya. Iwa da ïoh ki Karbi. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.